Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Mentah kasni ka Ndru Tarik Disember. Ngi penpau ya kajing ai kublai bat priang sumbaru haju kapor nakamta iba bat scam renta tiang ibalong MDC jongka Mairang Nongklau constituency ya kaba mentah kasni daka jingrai rang ba kajong i lawan ban ai kijing kershan ban kershan ya kenika UDA hakaba la yalam ya ke isi mentala prabanai te ngang asnomong ban penparu kajing ai kublai ki pai ba jong ka Mairang constituency ya ka baki yo ya kum uni UMDC uba perkhat nakamenta kanika namta ka interest jong pai ba namar ba hakum kanika por menta kumbangi i la arta yotam ba ka dan kanika jing bomdan kata ka syongsuk syongsan dan ni ka kendrum kendram hangtai hapo district council ya ka balabu ya ka jing arta tien labu ya ka jing linga pisa hpd ba kipai ba kiba wan bandan kam let's say kiba pun ki bentana duk ka ilaka haduk ki land record haduk ke baide bat ka forest haduk ke baide bat ki trading license bat kiwe ki sa ako umdum mentah henrei dakajing wan ban ajing kershan pat i bat scam renta thiang kum MDC jong ka Mairang ka penlong ingi bangin yo biang pat sai sisien ikanika jing bunpai hakanika kenti ke pemerintah dan nakaliang ke jongi ke UDA ia ka ke bangi ngin ya chikmat ngin sa nang pentip ya menta ngi sahisian nakaliang ke UDA ngi penparu kajing ai kublai kerpang ya paro ki members ki MDC ki beran hak UDA ki ba la ya sha akum kani ka jing katma ke ba ngi kendo hakini ki arta yotam ki bangi kun te kajing longrang ba kajungki kajing kanongrim ke bayang ke nongrim ke baki ki yang ban yaine scam ba ban penlong hi ke UDA kum bakalong mentah teng ai kublai ru ye ki leaders jong ka parti UDP ki leaders jong ka parti NPP ki leaders jong ki weipat ki parti ki ba dan mental ese kumno ban wan penkela wan ra ka ban saindur biang ban wan ra ka jing bha ha ka bide ka sanshar khadar hang tai pot district council pi ha ka parliamentary practice sisien ba kanu ka kenhun ka bala claim ba ka yo ka majority bat ha bakala du no pat ya kumakalong ka number hang tai menta ki dan khatsan ten rei we MDC na kalyang jong ka UDF lawan bat penyeso bat ngi ka bamut ba kiladon stang khatsa bat ngi la poi khatsan ta ka blamut hi kila los ya ka majority kila du ya ka jing chania te ka kamram ka bakongsan ni kalong ba UCM ubadan menta udi ban suthu ba uladu ya ka jing chania dan syu ka majority command syu ka majority ba kum kalong ru minus no eu sherman kamu usa stang khatlaingut te khatlaingut la hi ban ron ni ka isi na kaliang ga jongi ngin nang ya kendu kum ka UDA namar menta ka singi kampat la ban pentip lut iki member brokai mentang ya kendu tang man pediang burom yo MDC badan burom na po Mairang te la syai ka singi ngin khot kerki ya UDA meeting bat haga UDA ngin serai ka next step ka bangin ngin sim kum bakalong haduk menta nge kiladon ki weipat sakat tukat ningut ki badang ya keren bat ngi menta balik se ba lasai ka sif sayo sngobat sai isai kiladon ko malangut sangut menta ki keren bakinwan makersan lang ya kanun ngajungi